kmie kipaki jingyak Rympei Henry jingïing jingïasuk kaduna ki khun ki paidbah ka perthei ki paidbah ki phone man kasngi tong ngin kin mau ya U Blei jongi ban pynskhem ya ka jingïing jingïsem ko U Blei jingada ya Rympei Iing jongi to pinimpat ya ka jingïeit ba jingïatylli tolong unong nong jalam haman kasngi baka jingïing jongi kalong ka jingïing mane ko uji su to don ha pedeng jongi to ai jingïasuk ba jingmen hata jingïing ki Rympei Iing Khristan ba Mynta to pynskhem ha ka jingïeit jong me kuna ki jingaleban imtiwan man kasngi hunre ingat ban kintai no ya ka jingenge bad jingïing ka jingïasem jingïasuk tongin pulei ya ka U Blei tongin duwai lang kum ka jingïing Namar ha uji sungi jingyo bor banjop ya ki jingge baroh kun mau ka jingïing kada ka jingïaro kaba U Blei ula ai hangi emdei tangka ing bang isong hinrei ka jingïing jong ka jingïeit ba jingge Mynta tolong ka jing say ha kane ka perthei da ka jingïeit ba jingyakin lem nin ya im ha uji su junom